nga ai khublai ka snam thamai basuk bad bakman ye phi baro ha ka kerteng ka jong utrai baru nong penim jongi u Jesu Christ hagane ka por nga kwa ban shim ye gane ka lat ka kabu ban kran kham tam na ka banta ki para samla ba i ja jonga ha utrai Jesu Christ u David haga sam kalanong ka ba arpusang u tho ye ka jing duai ka ba kerpang ba bat u ongkum ne to pen i hanga ya kilenti jong me a trai to hikai hanga ya kilenti ya jong me to ya lam yanga ha ka jing shisha jong me bat to hikai yanga namar me long u blai ka jing pen im jonga ha me nga ap kerman baro shisngi ngangai kane kadai ka kabu kane kadai ka lat ka ba kraw ha ka bang yo ban pen sngaw ye kane ka jing duai hau trai ngangai u blai u khmi lenti ye ki samla u blai u khmi lenti ye phi u blai u khmi lenti yanga bangin pelong ye u blai kumu nong elam badu nong hikai na ka banta kane ka snam ka ba thamai arjar arpun reo balai nginum shime kane ka por ban pan thamai ye ka jinga dai jongi baru blai u blai u kwa yangi ba kum ha kane ka sngi ngin dam ye ki kho siu jongi hakmat ka khet ka jingai ai ka jong u ban kerpat yu blai na ka banta ka jing pen i lenti namta ka jing yalam lenti ban khot yu blai ban pen bet ye kalenti yat ka jongi ban sumar yangi na ka jing sha elam bakla bat ban yalam bat ban hikai yangi ye ki jing shisha ki ba kodor ki ba ngingi dan kam ban tep ha ki ki sngi ki ba ngi menta ngi ma ki sngi ki ba sneu hadu kata kata ngi ma ki sngi ki ba khadu u Jesu ula janwan ki jing shukor ki ba bun ki don ha kane ka pertai u shaitan ya le ban kring ban pen ngop ya ngai phi ki samla u pen mi bat u say ye ki buithap ki ba lai phau jai lai phau rukam ban ya le ban tan ya ngai phi ban pen ngop ya ngai phi khnang bangin jot na khnang bangin du ya ka hima ga jong ublai khnang bangin du ya ka ta ga jing suk ya ka jing kaman hau man sim ba khu te kumta kumu David tungin duai ban khot yu blai ban hikai yang ai phi sakawai de ka jing ai jimut ka bang kwa ban wan ra phi ka long kane ka bible ko ong ba ka buram jong ka jinglong samla ka dei ka bor ka dei ka jing klan te kumta la dangi kwa ban penne ya kane ka jing klan pada kane ka bor ka bau blai ula pen khamti ka bau blai ula IT hanga philang bau Jesus Christ bau trai ke ka bangi don kamban le ka dei ka ne ka bangi sham ha arthmuthi kala nong ka ba ar ka de khot ka ba ar pu ar ka ba ong kum ne henry to phet yap no na ki jing kwa brai ka jing long samla bat to be brai ka hok bade ka jingat bade ka jingit ya ka jingsuk lambat kita ki ba khot karpat ya utrai na ga do nut ba khoi parlok ba it lada phi kwa ban penne e ka bor ban man roi hau trai ban klan hau trai ban shakri khambhash sho yo blai hau nu snam arajar ar phun reo ban nang kot shakata ka jinglong ka ba khamshanang ka ba hau Chris Jesu ke ka bangi dan kam ban le kalong ban phet yap na ki jing kwa brai jong ka jinglong samla kala ban long ka jing kwa ka ba jaklia kala ban long ka jing pet ye ki pornography ka jing pet ye ki film perthai ka jing snap ye ki jing ruai perthai kala ban long ka jing kwa ye ka spa ka jing kwa raha ye ki aka ki bombet ka jing thrang bat ka jing sliang ye ka bor
Kalak banlong kajing ia ka boram perthai. Kalak banlong kamensem ban ia kompit bat ki wai. Na kini baro ka ketenu blai ka ong bangi de ban pet yap. Namar kini ki bala ban pentelot bat ban pentron bat ban penduk bor ya ka jinglong samla bashisha ka bau blai ukwa yang ngai phi bangin don hau Chris Jisu. Tu blai unai bor yang ngai phi bangin pet yap na kini baro. Hendrai tungin kujimot bahau nu senam arajar apun reo ngin be berai ya ka hok ya ka jingat ya ka jingit ya ka jingsuk. Ubleu nerap yang ngai phi. Tu ubleu nai bore phi. Ba phinla ban be berai kini ki ba kodor ki ba ne shadu pom chukut. Tu ubleu kur kui phi parlok tu ubleu nai bore phi tu ubleu da pen skemi phi nam ta ka buram jong o akhtengu Jisu. All the best. Amen.